Te parlok season 4 akan ke video ngin bataya pi ya kikam melapelai dakan nigrem na benta ke post jong ke laboratory technician. Te parlok pej akan ke video ngin pensaya pi kat no ki post ki belaj ka education qualification ka salary bat kumnoban apply. Te lada pisnya tenat ban pej kum kini kijai video semua belaj akan ke video bat kum juru ban subscribe akan ke channel. Te token nyisang no mentah akan ke video. Ka Northeastern Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Science nigrem ka court application ni pi lengba ka walk in interview na benta ka post jong ka laboratory technician hapo ka department jong ka microbiology nigrem Shillong bat ka tarik long interview ka deha ka pratarik usap tembar arjar arpulai te na benta ka post jong ka laboratory technician ki nomor ki post bala ke don tangkawai bat Hakarta ka pila ban apply kadai Hakarta ka pakatra ado live sense karta bat namenta ka relaxable part namenta ki SC ST part OBC kadai katkum ka PH role bat hak jinisiu lane ka jinyo man lawnai kadai kat prahajar haka shibnai bat ka por lane ka duration jogane ka project kadai san banai ha ka education qualification katkum kane ka official notification jong ka nigrem Shillong requirement pidi ki bela pendap ya ka BSc lane MLT na kano ka recognized board lane university ka application fees part omdon bat ha ka selection process part ka day lengba ka walk in interview te mentang ini page kumno ban apply na menta ka nigrem Shillong ha ka post jong ka laboratory technician job te lada pi apply ya kane ka post jong ka laboratory technician pihak ban appeal direct na benta ka walk in interview bat ki dokumen ki ba pihak ban wanra kade ka biodata ka jong pi ki original bat attested copy jong barok ki educational qualification ka experience certificate bat ki relevant testimonial bat kumjuru artli kidur passport size photograph bat ka jaka long interview kade haka seminar room department jong ka microbiology nigrem Shillong ha ka khatpratrik usap tembar arjar arpulai telada pidon kamon bat kini ki garan pule filam apply ya kane ka laboratory technician bat pihak apia lengba ka walk in interview te ha kane ka video tang kini ki jibentip ya ki kam bala pelaj da ka nigrem bat ngine page bat ha ka weka video kublishibun